Dei hakajuk ka singin sayo ban sakhi. Ia ka jingla ka jong kiri kini ki arngut ki goats. Kata Lionel Messi bat Cristiano Ronaldo. Bat Shibit Mynta kamit ngin sayo ia ka wepat ka jingla ka. Kabal kemil ti bakan salong ka jingla ka ba itana. Kata hapdeng kari Mbappe persya ikari Sadio Mane. Bat deru mentahi kamit ngin sayo ban sakhi. Ia ka jingla ka banengkong jong Haland. Nak benta ke Norway, ha ke welcome. Kata ke Norway kan saikun persya ia ke Irak, ha ke porla siteng menta kamit, palat siteng senya. Tehoi prolog habangi pai nak kalian jeng ke welcome. Ke welcome wala kelas dang ha ki sita euro. Kata nadu ke kat wetrik. Handrai kat bangim pala ban sakhi ia ke jingla ka jong Messi, bat Cristiano Ronaldo. Ngis ngau ba ke jingla ka. Kampat long ke pas ngotenat, ne kampat long ke basirhem, kat ba ngimpat la ban sakhi, ia ka jingl ka jong kini ki arngut ki gods. Namar baha ka football hi, delung ba kini ki arngut hi, ki bapelong ia ka football, ban itenat, bat ia ki briu, ban ia ka football. Bat hoi perlo kata ka jingye up ia ka jingl ka jong ka Argentina bat Portugal, las ngau kumbal slembha, namar ka mensim hi. Kum kita ki football fan kan no tang shiki bat kata ke por ngan ong yipi bakam slim shu bangin sayo I bat sakhi ki namar de lashai ka sngi kan sadai ke ju ka sngi bakin sai le kai man step kade ke jing ka jong ka Argentina persya ka Algeria kata ha ke por nrusteng man step kat ba ke jing ka jong ka Portugal pat persya ka DR Congo kan sadai manmit ha ke por shipeu shiteng por menmain. Te perlok lasyai kasih kan sedai ke jingla ka jong Messi bat Cristiano Ronaldo. Man step kan sedai ke jingla ka Argentina. Man mit pat kan sedai ke jingla ka jong ke Portugal. Bat Shibit Mynta kamit ha ka por khat ar shiteng senya. Ngin sayo ia ka pat ke jingla ka bal khamil ti. Bakan selang ka babang pha. Ne ka ban sahid pha. Kata hapdeng ke Fran. Persya ia ke Senegal. Bat hadien kena ke jing lakai pin sayo ban sakhi ya ke jing lakai jong Haland. Ke Norway persya ia ke Irak.